kani ka bangingi hikay ngi nang beteng ka benta ka balay bat ka bakado ka jing start ba ai ukpa kani ka jing start ba ai uplay yangi ya ka ba ni shem ka Bible man ka por baka crunch hang kani ka jing start bangi don kam ban shania ha kani ka jing yalam ka jing start ka jong uplay kani ka jing start jong ka Bible kam thau ya ka jing start baka perthai ka don ban ai ban sneng ban pen i ban hikaya pi namar kani ka jing start ka bamayan blay ka compare na ka jing nang jing tip baka perthai ka don ban hikaya ngaya pi baka don ban besa ban aya ngaya pi ki school puli jongi ki college ki jongi ki institute ki bangi don ki hikaya ngi ya ki baro ki basulong haka bakanjado haka bor ban pen klanya ka jingmut ka jing perkhat ka jongi fi baro ki jing hikai ki bangi yo haki school pule bade ki jaka ai jing hikai ki pen pro jabing yangi nang bangin long ki bakumno ki batbet haka no ka kam ne ka jing tray ka bangi la ban minot naka benta la ka jong ka jakpo la ka benta naka benta la ka jong ka kamai ka bet ka biang ka jing nang kiu haki jing yale ki jing persang ki jongi kum ki breu hot kani ka jing nang jing tip jong ka perthai kamantoy sibun bangin imhangin imsuk bangin la ban pendem ban penhapo ya ki jing bit ban ki jing bangila ban ya kendo nakasngi sakasngi ka problems ki babon la ban penbet yaki ban penrenti yaki dagi jing nang ki jing tip ki jongi handreka jing start baka Bible ka terwa ka shai bet baka long ka syarak ka batba jing shai tam ya ka jing im ka bakin jaman sim ki jongi nang bangin nang ban lak na ki shang khawya bat ki jing penshoy jong ukso tu soitan man ka klip man fi ubreu bale pop na mar ka taw de bobi ubreu ubale ya ka nogo ka babakla mar ka tas ong ka babakla wrong namar ba umtip namar ba klam besajing tip ya klam yo ya ka jing penshai namar ka taw le ka babakla ule ya ka bamday kakting kasi ka shai ba ka pop barok kadai ka bamday kadai ka babakla kadai ka bathala ti ba pi penshai bakata ka ba pi jet bande kan long ka baday kan long ka babha kan long ka baday yaro ka ban mento yang ya pi ban yo ya kita ki ni don kam ban tiar na ka pop ban ni jing penchoy ki jong soitan ni don kam namar kata ya ka jing start ba kani ka Bible ka la ban aya ngaya pi kani ka jing start jong ka Bible ka pau haki lai teli ki rukom ka baningko ka ba kloy ban yo bat ya ki sembo jing start jong ublay ban yo ban kurup ban yo ban piang ban piam ban kedup ya ki sembo jing start jong ublay si sabun ki bre ki sngo ba kim kot jing mut ban sngo tholut ayu ba ublay don ban hikai yangi lingba ka ktien ba im jong uling ba ka Bible dai namar kata ka daw bun ki bre ki kyar na ka ba pusan tanya ka Bible ni ki ong ni sabit insai te don ki bentana ka Bible ka balada pipule lada ong tang pampay ro ka biang hi kulmar jing mut sundot but nanda day ba pi sunget pisania hai bor la de poi si ki jing batai ki ba pen knwin bat ki ba pen kulmar ya tang ka jing sngo tho ka jong pi handre pi pen knwin pen kulmar se ka prothei ya ki to ki ba pi batai start pi the nia singap ha chani kan mau ba ba pi pule pi wat jing tip na ka Bible unong tho jong ka u bat pi uniu blay ba im udon ringkat bat ngi man kapor bangi ngi puson ya ka ktien ka jong u badu kloy ban hikai ban pen i bat ban pen shai knang bangin yo jing mentoy na ka jing start jong u ka jing start ka jong u blay ka long ba ki khon ki jong u ya ki ba u ul thau ul shna ha ka dur ka jong u kin start lem kin kot renyeng lem ka ba ar ka lenti ya ki ba bon hi ki bam skong thu ki bam pe ya ka Bible ka long ba ki eno eka ki kan tat no bat ki bu no eka haduli kim poshe shu eka kim salya shu oh ye dap stone de puli ni kul mar mut man chuman de eka Bible ka ong kum no ba pi pim shai
se ka shiti ka jong ujak ka lenong ka ba iway ka dekot ka basan ogum no Henry la daw no ru na pi uduna ka jing start to on dwai ha ublay uban ay ka ha u na ba ublay u ay keluj bat u ay ya baro shimita ilain bakat do u ay keluj bat u ay ya baro what persang hidalade sha ba ublay on ay jing start mo u yapi sha ba ublay un kedaw, un pen i, un pen bed, un sneng. Badon wan ra ka jing shai ka jing u. Ha ka jing long dum jong ka jing im ka jong pi. Ka ba ar. Ka jing sempang ka ba pela. Yau breu. Ba un itu da ki mat pet ki ba kenjaman sem. Ya ka ka ba diang ho nak maru blay. Bat ka pat ba uksut un salai kum ka ba ba. Henry ka bayalam sa kajingjot. Hidai banang ban penyaper, ban tenju, ban tau ban yanujor. Hapren ka ka balong naublay, bat ka pat ka bawan nauksut na maruni un salay bat un wanra da ka ba usu penbut. Klem day. Hakasiti ka meningkong ka jong uyonis. Lakren sa pang ka counterfeit anointing. Lani ka jing pensle kaba syupen but kala kaba syuteneng kala hendrela da piyo hi ka jingpen sle kaba shisha kaba naublay da don kam ban da don mano ba hikai ba pen i ba pen shai ba pen bet ya pi da ka jingstar ka jong ubriyo na marka ni ka jingpen sle kan pen kop bor ya pi ba pi pinyo i ki ba nela ki ba shai ki ba da ka bor kajong uman sema khoj ublay lembat ngi ong amen. Proverb khat sao da khat arpio igini kikintin. Pila ban tarai baka linti ka ba pipiyat ka long ka ba day. Bat ka ba bet. Pause ka la ban yalam sa kajingyap. Kan ma ba ba uksud. Un pin i haba uwan ban pin shoy pim ong ya jalit. Ngin siya luti no. Ngin siya to no. Ngin siya penyap no. Iwairo na piyang ni pinum tre pin dumok saitan te hadok bang da suan kaj. Henry un pen i un kroya pi kumbadei une uksut usaitan haba uwanra ya kanogo jing salai kanogo jing pensoi ya kanogo jing top jing syukor jing pen i da kumway pat utmu bet ban shim kabu ya ka jing bam tip ya ka jing bam shai lane ya ka jing kulmar jing mut ka jong pi your confusion ka jing artatin ka jong pi your doubts un present ye ki kumbaki deye ka jing shisha i kumbaka taka linti ka ba ukdaw pen i pi i kum ka badai hause tala menyalam sa ka jingyap ito ka kita proverb enta o mensim ba khoj un penya kendo yangi sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar lam ong sapang ki hok ki pop bat ki jing bishar kali-kali ka singular term hang ni bala pendan kamu jisu ke gospel uyones aba hikai kisenrano ong tenda had bauta umun se makhoj unwan un sialam ye pi sega jing shisha baro bat un penya kendo ye pi sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar kai ka hok ba ulong ma tang ma ukonu play ka pop ka long ban artatin ban diao ban kulmar jing mut ban nget te kumway pat ya kata ka jing shisha bat day nang taba pisapoy sa ka jing bishar ning kong Yones kalenong ka basaw ko ang tutunjo ba ya ki mensim baro na marba mensim jong krislam ler ulalet sa kleng ka portay pidan ka man shay ba ya kani ba kani ka day kata ka jing tok ka jing suko pidan ka man shay ba ya kani ngidon kamban pendem ya kijing rai bat kijing le jongi baro kat kum ka jing yalam kat kum ka jing pen i ka ktien ublay bat ka jing kentu o men se makhoj bat kan ma ba o men se makhoj hikai ya pi anum day sabar na kani baro ka ba o men se makhoj on hikai ya pi la persat men nomar day ma ba persat men se
Hakapor balatho ya kani. Tenamar kata unum ya lat na kani. Un benrap bet ya kani. Un pen scam pen shisha bet ya kani. Te haba pi pule ya ka ringkat lembat u. Pin yok kem lut, pin shai, pin pro, bat pin kieu irat. Ong amen. Kabalai. Kabangam jeleu ban sngoto. Ya ka jing pen shai ba ka Bible ka don ban ai. Fitang namar ba fi tip bau Jacob de kupa jong Joseph kum no kata kapan MVP. Lakayu Jisu ha Bethlehem Judea. Ha kawai ni kisnongrit ha Judea ha Israel. Kum no kata ka jing tip jong pi sa pang kata kapan MVP. Lada ong balasa narfna yaw Jisu halor Golgotha. Daki sipay Rome. Kat bakum ka jing Taunia, kajing pinsut, jong kinong yalam niam kijiu. Pitip ya kata kalong syai kedar. Kumno kata ka penim fi. Kumno kata ka kerku ya fi. Kumno kata kala penyalam ya fi sebeneng. Fidon kamban syai bahai kani ka way. Bakita baro kide ki snat jing shisha kiba mla ban bakla. Dan relo da pi ngam ong da ketin pareng you'll reach the truth. Anda pi ngam pi sotit syate pin lap ya ka telong balai berkata ka jing shisha kalong ka jing shisha kan kerku ya pi kan ya rap ya pi kan pen bahaya pi kan pelong ya pi kiba yo amat ya ka bor ka ikhtiar ka jong ublay nang ta kalong ka jing mentoy tik pidan kan ban ngam jeliu ban yo ban klong ban klau ban say bat bantan ya kita ki sembok jing shisha ki ban naka Bible bat naka jing perslek ka jong men se makoj bat ban bam ban ngut ban kejap ban kata ya ka bakan long dok long snam po jong pi je kan tuit kan rehen kan ngam sedu ki tit ki jaw jong ka dok nut ka men sem ka jong pi bat pin yai long ki ba kok nguk sneng ki ba shy ki ba start ka kum ka jing start pa ai kupa bat ki reu hok ki reu kuj kat ba pinang jam syakari ka jingkular amen tikani kam dei ka jing start ka bangiyo na ki school pule ki jongi ka malong na do ne ni na kinong hikai handre ka dei ka ba ublehi o persat haki donut jongi hakapor jong ka jinge selok ka jongi tang batu kani ka jaka ka ba kentang kani kalong ka jaka ka ba mayan ba hakaba ndapi dan hajan baru blay hapo kata kajing hikai kajing sneng kajing peni kajing yalam kajong u jayu pingat hakata kajing penslek kabatuit rem kabasam kabasu yikitit kijau yaga donut kutelong kajing long kajong pi bat ka penbet ka penrenti ka maramot ka taut mai bat ka wanra ya kajing penslek ka banai jing temen bat jing sup jing tingen ya pi amen pinum lehi dalade pinum persang hi dalade pinum kentur hi dalade kam dei ka basu pendep niam tang nasla kam dei ka jing persang ka jing le jing kibriu kane ka dei ka jing tur jong ubriu ubat khano basliang shisha yo blay baraka jing ya jan ka jong ubat ublay uyo lod namar uneu bakular ai ya ka ba utmu ban taut mai ban pen pha ya ka long ren yeng pat ya ka jing im ka jong pi amen te dah ba kum ta pin sedang men i ki ba maya bat pin i ka ka ba dei ka bam dei pin ilut ka ba hok bat ka ba pop ka ba bakla bat ka ba dei bat pin nang ban jit ya kata ka ban long ka jing ya rap ka jing shisha ya pi ka kitab sam ka ba shispa khat khandai ka sam ka ba jrong tam ha ka Bible sam shispa khat khandai pipoi ga de khot khandai fo fra hado shispa piyo yagini ki kintin na kini ki dekot ngari sendong yagi hukum jong me man lakasi bat ki pelong yang ubak kam start ki pelong yang ubak kam start ban yagi nong shun jonga nga kam sempang shu ban yagi nong hikai jonga baro namar nga puson yagi jing beta jong me nga yo ka jing start ka ba kamayan banyak riu teman namar nga kok ngu ya ki hukum jong me pi hang ni
Unong thọ sam ndai bo uben ye kinong temen. Ya kilong swa man swa ki belalet aswa jo. Ya ka tip ka jingnang ya ka experience ka jongki ka history ka jongki. Henre Ukraine salonsar nakabanta kito ki balasan ki balarang ba. Henre ki bampat simla IT lade haka jingyalam ka jong ublay bat namar kata ki do ya ka jing start henre maupat wala daw udang lung udang kena udang samla. Henre ukot long renyeng ukot jingnang jingtip namar ube thang bet uk thang bet ya ka jing start ka ba ublay don ban ayo. Ong niu nong ruai sam ngayo ya ka jing start ka ba kamayan banya ki riu temen ka ba mut ka jing shempang ka jong u kalalong kampalat banya ka jong ki shempang tang ba ula kham jam kham sakmat balai namar u kongu ya ki hukum ki jong ublay ban chubo kelum la ban ong bangin yo ya ka jing start ba mayan blay ladanginang ban sha skor da ka jing sngorit bat ngin pediang da ka ba sngongu bau blay hikai yangi sngorit sngongu thoi kita bau blay hikai yangi pediang wala da teng kalong kalong juat kalong ni kalong satar palat ni tip la nanum la ko ngu bet pediang bet ya ka bat kabalai ko ngu hadin ba pipi sngorit hadin ba pipi sngongu mentapat pi ko ngu sngorit sngongu ti ko ngu lut ya ka ai ka ba uong klem da penduna klem da pentam balai la da penduna kan ma ba ka de ka tien ka jong ublai kam de ka jong pi mla an penduna ka wat pentam ru namar pi klem tho ma pi ka bala da pi tam ka don ka jing ma ka jing im ka jong pi layai palat Filipoi ki extremes tik tangkat ka ba kaktin ka jong ublay ka bu diang tangkat ta nai le start han banya tam bat naya tas ngeng kan banya dunar tik tangkat pan biang kini ki lai teli ki kindon kilong ki sinjam ki balada nginang si saban bot lin bat ban penlin bangin num kala la sakadiang ne sakamon ngin long ki brio ki ba ublay hi un reason dong dala ka jing start bat ka jing shempang ka jong ya kani ka por ngin ya kmi bnya ya kini ki lai tali ki kindon ki ba la ban pendit pendiang yangi haka jing start ka ba ublay udon ban teshlay ki jing im ka jong ka baning kong ban yo ya kani ka jing start ka ba ublay udon ban ayapi sha score da ka ba sngorit sha skor da ka ba sngorit nge ma ka juk ka ba yo suk ki jing nang jing tip lengba ki kot ki jing tho ki ba harukom bat kham tam lei na ka internet bat ka perthai jong ka media mainstream media kum ka TV ka radio bat ki wei ki snat pathai khubor ki kot khubor ki magazine ki journals ki kot kisla ki jing tho ki bala pelang haki babun ki library jong ka perthai tinalon nang ta jelai menta saki jing hikai bat jing sam jing tip ki ba laipu jat laipu rukom na ka rensan pat jong ka social media kum ka Facebook Instagram YouTube X bat kum ta tang ba haka jaka ban pen pro pen kup jing start sempen ban ba ubriu u kham kloi ka bot teneng skap hai kani u kham kloi ka bot teneng tang ya ka ba u sngo tanat bat patiaw pat ya ka ai ka bala bantay bat banten man bahayo ube ka rongpong ya ka krik krak chungani ka perthai sngo tanat ya kani ka balong ka domet ka paso ka substance ngila kelalong menta ka juk ka ba sngo start ban kren ben ya kat ka ba ngingim tip ban nyet bi yakat ka ba unang ban padya na thlit tang ba haka jo ka por ngimmon ban pediang ban sha hikai haka jing shisha ka jong ublay pensong nong remi ki jing rai ki jong phi baro da kani wat yau tau ba tho ya kani ba ya kren bat u ya slok bat u no maru kloi ba ban pen sha ya phi ban pen bet ya phi ban hikai ya phi ban sneng ya phi bat ban yalam ya phi ka lenti ko hok ka jong u ong amen ngidon ka man long husiar ba na mar ngi im kisngi haka ba bun hi kimmon ban pediang ban sha hi kai ga jing shisha
kaba David na kaktin kaba im ko jong ublay but day kani ka jinglong hakini kisngi bau kso ukray ushim kabu yaki babun hakisngi ki bakhatdo ban ringpa ban shetkla ban thok ban syukor ban salai hado bagindang ngop hakariam jong ukrislam ler pi nda haba kalawan kata ka jing sunshar ka jong ukrislam ler kan David baro da ka thok ka syukor namar blay kata ka por ka thok ka syukor la yamelen dan dah habala yang melen kumta ka thok ka syukor ka sniu ka sme ka jabo ka jakya ka pop ka sang dan syuk kuno ka bet garanti hakta ka por soban oban i kumu agyal jang ka jing shai ban ang fi kini baro ka lang kuni nget yang ngan pen bet manga bat pinyang bat pinya sngutana ro bat haba on wanu ne kum angyal jang ka jing shai pin sngo kum bakat ka ba upadya thlit ma u kalong ka badai sudah kum no filis ngom ta namar phem sim yo ya ka jing start ba ai ukpa phem sim pelut por ban ngam jelew hakani badai gini kisingan ong ya pi mju kham lap shu ya ubas ngoret shisha namar baro hi ki badon la ka jong ka jing sngo tho ka ba penmeng bat pengsan thala ya ki babun ni erang mensem ban priang ye ki jing hi kai babha ban ni jit ya no ban sngat ban ya no pat ban kentho baki bakla artimati kalenong ka basaw ka khot lai hado saw kapor kalapoi baki babun kimsha skor ye ki jing hi kai bajanai hanrai ken wat ye ki nong hi kai ki bakat kum ki jing kwa brai jong ki hi bat kin kham sha skor bat snow ya hap jing mut ya ki puriskam ban ya ka jing si shaw blay wow Apostol Paul ulang ubre uba pro ka bor jing snow thu shapang kanyam ka dustur ki jiw hanrai kloy ban pendem hakabor ka jing start ublay uhi upla hakikam ke apostol nong ba arfu ar ka khot ka balai ong ngalong jiw balakha tarsos kilikia hanrai ya ubala penhe pensan hangne Jerusalem kum ubala hikai hau gamaliel bat ngalayo priang ya ki jing hikai bnya ba perking hako hukum jaki kpatmen jongi ngada sngoshit hem sapang ublay kumba pi baro pilong hakani kasngi tekum juru Apostol Paul ula pendemban ko ngu yo try Jesu baule ya shem markmat akalinti sa Damascus baraga de khot ka basi po jong ka ni ka ju ka kitab kalenong uong ngalakli ayungan le atrai baru Jesu la ong hanga yengjot but let sa Damascus but hangta an siya thu yaki baro bau blay ulat muk nang nakabenta jong me panle tu usol ubla ju ituru kum upol ulak kongo khot yakat ka bau blay ula hukum ya handray haka testament ka barim ngiken mau ya uway pat ushaul usol uta ubalayo ya kabha ban long im ki Israel ubaning kong im sol ubala satla ya ublay kat adu bonus im sol hakajing satla hakajing tamsneng hakajing lemon hakajing yatlat hakajing kerya no hakajing dukhi dukhat hakajing dom gajing shrai be ikiway hakajing bishar lamler hakale bertong hakatok syukor hakato katim hakabambit bambyang hakibabun ki bentak hamtam lele gajing yaday gajing ubo ublay poi hado mali poi ban le bertong bara ka bakut uklet no ekani ba diga jing start ba ublay lo persado iga jing pensle ban long kumu prophet ro kata do bon ba yap hakamadan tma bad la kni no ega jing long sim na u bad naka long yin naka long kor ka long jat ke jong u bad la ai no how way pat how David khon jong Jesse uba ka long yin ka long sem jong ki ka day naka kur Judah bat ki im ki sa Judea ka ba Bethlehem bat anda bala khai Jesu la kharo hangta Bethlehem deskrip sini ngin num la ban kot renjing da lei ru hakani ka jing im lada ngim nang ban pendem bat ban pen hapo yalade haka monjong uta ubala tha ubala shna yangi badu ba ai jing im bangin pendep ya barok ka ba ulatmu ula panap lupa naka benta jangi shimet ka ba ar
Diang da ka bas ngongo ya ka jing hikai ublay. Diang da ka bas ngongo. Mene da ka bas ngorit. Mentapat da ka bas ngongo. Don bun ki bakam. Bakim nang bantok bantar. Kim don jing nang jing tip. Kim kot jing mut jing perkhat dat jabing. Bat kalong ka bamla ban perkhat. Bakin syai ya ka jing start. Ka jong ublay. Ladapi persangi daladi tapi numla again. Handrai ladapi wan da ka bapendem. Da ka bapendem rit. Bat da ka bakloy ban sngongo. Ba ublay. Pleng day ma uban. Nado ka sngi bapi mi na ka. Kepo imay jong pi. Wala pan ap lupa ya pi. Bapi nyo. Ya ka ni ka jing start. Wala dapi day ka kena kentay. Lani uday tang usamlah. Haka ni ka por. Lani pi day ki bam da tebit bah. Haka puli dang le jong pi. Hagi jing persang ki jing tray jong pi pim da poi tan jono siano. Handrai menta nda haba pimla dalade ublay uang ale. Ngan le menta ya pi. Ngan tau tumay menta mga ya pi. Ti wat lada hakmat ka pertay pim syai pim sngoto pim kot bor. Handrai upolu ong kumno. Uhi kai syai haki kam ki apostol. Kalenong ka bakhat saw. Dekot kat san. Haduk kat nyo. Uang pai no na ki jing mani tala sya ublay ubaim. O bala tau ya ka beneng ya ka kendo. Bat ya ki ay baro ki ba don haki. Haki por ki ba menswa. Ola sya ya ki breu baro ban yai halakamon. Ka jongki hi. Handrai ola yai ay ka saki ya ka jing don jong u. Da ki ay ki ba bha. Ba ula le. Ola ay yaw slap ba ya ki jing tung ba seiso. Haki ayom ki ba biang. Bat uda penap uda pendap. Ya ki dok nut jong pi da ka jing kemen. Kanong ipi ki di kisngi. Lastang menjelay tang ki riu bam ngay. Handrai syem ya ki babun ki kristan ki ba imsngi. Ka pendep niam. Ka pendep rukom. Tang ba kimon ban pediang. Ya ka jing kentu ka jong ublay. Ka jing sneng ka jong ublay. Ka jing peni ka jong ublay ya ki. Baki kin kola ka bamut. Bat ban pai ni ki jing tala ka pop baki ki kit renjan. Baki yok na kanika percaya. Kira keben, ken thok penrem penban, baki yeng persya, wat ya gijing hikai na kaktin ka ba im ka jong ublay ka Bible. Kim salyaban kedau kti persya, ya ka dingri Bible umensim ublay. Kinot ban tau thala, wat ban pinstom ben, bat ban keno, bakalong ka jing hikai bakla. Anda ki syem baki don ki basaki, ya ka jing im batmai hau Chris. Haba nujor banyak pinsyen. Baka ni ka jingyeng persya. Kam da pertan na ka jingyeng persya. Jong ki parsi ki sadusi ki reuniam handai. But what ka Sanhedrin hi barok away. Persya yaw try jong i uji Jesus Christ. Lapeteng ya ka jo ka jingyele persya. Ya ki apostol. Hakapor beladang susdang ya ka balang. Ublay ukran syai ho Ezekiel. Kalenong ka balay pulay ka da kot ka balay puway. Jiki priu jonga kia wan patba man ngap ayu medon ban ong handrai kemle satyaya ka ei ka ba me ong ya ki ban le ki padia jing e tang de grem yang sentur handrai ki yaibe akiru kom kwan men toy jongki sam sini ngemla ban le mele hakmat ublay namar langi le bha nengi le sniu ken mau ngi le lut akmat ki pelo kmat jong uta ubayo i lut yangi But yaki jing tmu jangi baro, yaki motives ki jangi baro. La haba pao, ne haba re. La menski mensyai, ne haba miet badum hiru. Sehingga, ka Bible ka kam, bakalong ka ktin ka ba im. Kata ka mud, ka ba don jing im. Baraba pi pule, pi puson ya ka. Kata ka jing im ka tuit, ka ngam hangi. Bat bangida yokru, yaki jing kerku ki ba nela, ki ba kensai. Yaki ba ngingim cupoi perkat menurut. Nga syam haya kani halaka jong ka jing it. Tigi don ka man ya kani ka lenti ba kani ka ktin ka di ka ba im si siya. It has life. Ka don ka jing im ka. Balada pinang ban tur si siya ka. Kan pen im yabi. Kan pen ben ya ka lenti ya ka jong pi. Kop hi bau jisu upla. Bau briu im tang daw kupu henray da ka way pa ka way ka ktin ka ba mino na karamiang sentur ka jong uplay. Ka Bible ka long ka siti plajing jong ukpa ya ki kun ki kti ki jong u. Pausi ngipat ki kontrai, ngiptai, ngikiajing mut, watang ban plit, ban kmi, yakani ka Bible.
Ngong gidan bun ki bawat ya ki sisla arsla jang ka Bible. Hakiri ki ba kang persya ya ka Bible. Handrai mengipat wadak asok kasan ngimmon ngim salya hiru. Kabalay. Kok ngulut ya ka ka bau blay ai. Habang puli ka kitab Probeb. Ngamla klam da kan mau. Ya ubriu ubalato. Ya kani ka kitab. Buay tau ba tho ka kitab Probeb. Iba bun benta jang kahi tho Siem Solomon. Siem Solomon Shlomo. Jenre ngamla klem da pule bat kan mau. Ya ka bening kong Siem len nong katway. De khot sao bat kandai. Uni ubla tho iki jing start kitab Probeb Ecclesiastes thomu katukat ni ki benta na ka sam thomu adi. Ubada start shisha. Kajing ruai Solomon pasul tiang. Handrai ngoma ban pule ningkong Siem len nong katway de khot sao bat ka de khot ka bakandai. Tendau Solomon ulat temen. Kenyau spa ngut ki tengah terai. Bat ki lai spa ngut ki tengah keliar jong Kela pen paino ya se ki blay nong way. Barum sim langet hok shu ya lau try blay kumbalalong debit kupajang Baru try lo bitario Solomon. Namar baka dono jong kala pai keryang na Wat hadin bau la pau jen arsen hau. Sebelum kejing start balapan kup House Solomon. Namar la ringpa ya ka dono jong da ka jing yap mat bat ka jing kwa brai. Kado hang ni jong kani ka pertai. Uba mare ya ka thong. Uday ban nang amtang ban sedang hakarukom ka badai. Handrai uday ban yaine ru tat hado ka bakut. Ladau kwa ban job ya ka jing yelek. Sibun na kiba lasdang ban yokmat ya kajing karsin kumakapori baibab penbantang sipor kiduk mensin kiliat din bat kisyak rem kani kadai kata kabala penrem ya katong jong usim ubastat ta makaperteu Solomon wat long kumta diang ni kaktin ublay pendembat penrit ban kongo ya ka badam dai tang hakapor bapi haba yoi kiwei ni haba pidon hayeng mani handrai kipor baru kini bapen yaine haduk ka bakut ka jing im jong pi dei tangkum ta bapi pen yo ya ka nong bat ya ka pansnyat ka bau kenrat open up kerpang na ka benta ki jo ki ba yaine uji su lakular sibon ba ki jing kerku na ka benta ki riunget ya ka Bible handrai haswa ban kliap sendon ya ka kitab ka ba khatdo ha ka Bible ka kitab jing penpau. Utrai Jisu penselur kumni. Haka kitab jing penpau lenong arfu ada kot nyo. Uang kumno. Saskor. Ngawan kloy. Kusiar. Ngalajan poi. Suk kitu ki bekongo iki kitin jingnya to lupa. Ki bangangalatan sat. Hapok kanika kitab. Tenamar kata. Yai sumar paralok baik. Kan penkelaya pina kibalong kiriunget kibasyunget tang macam pendep rukam handrai ru ba pi pinlong kiriu kod bat kiriu blay kiba im kod nakabentau blay amen lapanap lupa ka jing start ba ka jing nang jing tip ka ba biang pura nadong sadong nakabenta kitu kiba kloy ban pendem kiba kloy ban syasko bat kiba minat ban kongo